mas Bakhuid Hinduai nak rajin cat hai pimensim jong trolokianat tatus cangmai bibianak siar Mawkhlam Herote bor Mawkhlam Hubert rangit Mawkhlam Peter Plan Sulai dua nak benta singkoi cingkia jong dalan na mika purpa pada hospital ICU nak benta Kamas ayu nak benta di kontonal seryo sosyang bila yo biang ta kamet Bakhuid ke bakia nak benta yang kesem jong pil buat karbani buat dari simli berikutui nak benta Bakhuid cingkia nak benta Arkadius Kardosau ba il indubio ya ke Bakhuid cingkia nak skor jong i Wine about life spa, life usah. Kakateng pa badukon badumansem Bakhuid amen ka jingai jong trai jungi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lambat ka jingi selok jong omansem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro kohan men kopara ha u Jesus Christ menta ka Sngi kadai ka Sngi Thohdieng berengkong jong ubnai Agus Tahakan ek Sngi ke bangis dang yang ne benai ngenai ti lade how try blay ubalari ubala sumar ubala pej ubala khmi ubala pendap ubala penbiang ya baro ke jing don kam jungi ha kine ki benai ki bala dap kerpang ngila light na ke jing ma na ke jing pang na ke jing stom na ke jing ma na ke jing mansau baro si benai jung benai Julai Te habang isdang yaw na benay ngin IT kay nila day how try knang bamangi inang la susu ban le khambha ha ke jing em jingi ban ya ka bang la le ha kine ki benay ki baladep Te habang yang mentak mat keduan kedupat ka jung blay ngin puson ban ngin pet ngin khmi ya la ka jong ke jing em bang ngitip balang ba ki pop ke jingi lang ba ki lat ke let ke jingi lang ba ke jing mut ke jing perkhat lang ba ki ktien ki kam ke jingi ngi pensusi yo blay ban ngi pet ngai na ga jing e ke jing u der mat ka daw ha kan kelmat ngin pai da ga jing sngiu red pe jungi hakmar utrai ban ngi pen map ken na ga banta ki pop ki sang ge jungi ai bo trai un map un sa ki pop jungi knang ba mangi ngi long kita ki breu ki babidor ban pediang yo trai ha ga jing em ga jungi bat bangin yo pediang kerhai kita ge jing e ge jing kerku ge jing u Nga pla hau blay badan bor baro badepi kohan men kopara bang alale pop shibun da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakra we junga damar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa katai sati ya ke angel bat kirukhuid badepi kohan men kopara Manduai na kebenta junga ha utra ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jung embom chukut amen Kendrat ko blaisne yangi try kendrat ko blaisne yangi Restaurant, oh no, and enjoy.
jangi penem yangi wai kan rat ko play Sngi jangi penem yangi Tong in yaduai Koblei me bapan mi barabor hakabalang jong me ya kinong muna batamai jong ki hok kisot to ai hangi bangin but hop ya kidinjat jong Bishop Alphonsus Ligori Bakhuid hakajing Shiraham nagabanta kimensem Knang bamangiro nginyo ya kabainong kaba kum ka jong u habneng daw try jung yu Jesu Christ kon jung me ube emat basan sha ringkat bad me ha ga jing long ka way jong men sem bakot ublay junam la junam amen Kejimpulin nak kitab lebih kitas. Utrai ula ong homoses. Kini kilong kijing kawai niam belabu ya jong utrai. Kijing alang Bakhuid ya kiba pidei ban penbena hakata kapor belabu ya yaki. Hau benai baningkong hakasngi bakasau jong benai hakapor janmit. Kadai kepas kha jong utrai. Para kasngi bakasan jong uju ubnai kadai gajing kawai niam jong pu klemtiat hau trai henyo sngi ganti pidai ban bam yok pu klemtiat hakasngi kabaning kong pindon gajing yalang kabakhuid pimdai ban tre jintre ei kabakya hendrei pidai ban trwa gajing nya thang hau trai henyo sngi hakasngi kabah henyo pat kan don kajing yalang Bakhuid pimdai ban trai kan no kajing trai kabakya teu trai lo ong homoses to ong kumne hakipad Israel enda pipoi hakari kabangan ayapi pat pin lomyo so jongka pidai banwan ra ya kasong na so ningkong jong kajing o jong pi hauleng do maupat unkawe yaka kasong hakmat utrai kenang ba endu priang sngobhaya pi hakasni ka bahadin kasabat ulengdo unsakawe yaka te pinyo nadu kasni ka bahadin kasabat nadu kasni papiwan ra ya kasong jong kajing terwa kawe de bandon nyo Taïew pura da kabanyo sanpo sngi hadu kasni ka babut hadin kasabat bahnyo hangta pinwan kajing terwa jinbam da ukeu batmai hautrai hakasni kabashipau jong ne ubrai ubahnyo kade kasni kajing penbiang kan long nakabanta jong pi kapor jong kajing yalang Bakhuid bat kadai bat pidei ban pensito merade bat banterwai kajing kenya thang hau trai hakasni ka bakatsan jong uneu benai ubah nyau bat nyau sniran ter kan long kajing khawai niam jong kijing trap hau trai hakasni ka baning kong kan don kajing yalang Bakhuid pimdei ban trai kajing trai bakya nyau sni kan the pidei ban terwa kijing kenya thang hau trai hakasni ka bapra pidei ban penlong kajing yalang Bakhuid bat ban terwa kajing kenya thang hau trai kadai kajing yalang bakrau pimdei ban trai kajing trai bakya kini kijing long kijing khawai niam balabu ya jong trai yaki ba pidei ban bena ba kum kipor jong kijing yalang Bakhuid na kabanta ban terwa hau trai ya kijing kenya
บาดากะจิงกิจิงตรวาทางบากิจิงตรวาบันจินบามยากิจิงญาบาดกิจิงญาจิงสุยกะเวปะกะเวหลากะสนีกะสนีกะเตนจงตรายUtrayo dan rainkat bat pi Kajing pole na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews Kabrom hame kutray Hakata kapor habau Jisu la leit sakasnong la jong ulahika yaki ha kasin kok jongki hadu ba kilay snow lengo bat kilayong nang no uneu breu ulayo kat kane ka jingstat bat kabor banle kat kine ki kam ba hato
une umdei ukon jong umis reading hato kakmi jungu kamdei kaba kerteng kamaria bad hato kiba shipara badu kimdei u Jacob u Joseph u Simon badu Judas hato kipara kentei jungu baro kimshong kimsa lang badngi te nangno une ubreu uyo ya kane baro bad kumta kilas ngeu thot ya u hanreu Jisu long haki unong yetu lupa uyo brom keleng saudong lai tang hachnong la jong bad haki ying kisam jong u hi bad sham le bun ki kamba hangta damar ka jing bom nge jong ki ka gospel jong utrai ka jing ro yame ku Chris ko hanmen ko para menta ke Sngi haka gospel ngiyui sakaway pat ka jing sisha ka ba u Jisu u yamat ha ka jing em ka jungu bar kumjuru kane kade ka jing sisha ka ba mangi kinong bud lane ki banget ki ba it bat ki ba shakri u Jisu ngin sa yamat ha ka jing em ka jungi dei mata ka daw ha bangi yamat ya ka ei kane ka jing sisha ka ba nginsa ya kran na plujumut ha kana ka step ngimdei bandu jingkremen lane ngimdei ban kanran den ban nang yai it yo try ban nang ya shakri yo ke e ka ta ka jing shisha ka bang yos ngau ka ne ka jing shisha ka dei ka jing sha kan taj ka jing sha ban ben ka jing sha kan no ka jing sha kan tho ka ne ka dei ka ba shisha ka ba ngiyo mat ha ka jing em jungi kom ki kristan dei mata ka daw ngimdei ban sngew lengo ngimdei ban sngew dukha ne bandu jingkermen ne ban kan randen namar wado try ublei jungi u Jisu habawan sakane kapratei u yomat bad u yakendu bad u yai lengba kine ki e dei mata kadaw ko hanmen ko para ngidei ban sim ya kine ki jing sitom lane ki jing sakan taj ki jing sa ban ben kijing shakan no kijing shakan tho baro ngidai ban sim yaki omdai kum kita ki Mawkhlam ki ba khanglat yanga bade phi ban nang yai lebha hanrei token ngin sim yaki ba kide ki kendon ki ba yarap yangi bat ki ba kershan yangi ki ba kentu buram yanga bade phi khamtame ki ba kentu buram ya utrai ublei jungi ngidai ban sim yaki hakane kurkom lana pitip ba ka e ka ba phile ka dei ka ba bha lada pitip halade marwei baro ka jing em ka ba pim ka dei kat kum ka jing hikai ka ba trai ula em ubala hikai lane ka e ka ba pi la kular phile ba pim ya kata pim ya ka jing em jung pi kat kum ka mon ka jung blei ka ba lamang la bha na ka banta jung pi wala da ki wei ki wan ban kanta ya pi wala da ki wei ki wan ban keno ya pi wala da ki wei ki penram ya pi lane ki penshutom ya pi ngimdei ban sange banang yai lebha hanrei ngidei ken banang yai le khambha susu ha ka jing em ka jungi utrai kumbangi ong kumbangi tep habawan sakana ka pathei wan ban ai ya ka jing e ka jong blai wan ban le ya kamon jong ublei kupa badule ya kata hanrei wat kata kibreu kim sem pediang yu ha ka jing em u Jisu habau yomat ya kine ki jing e utip nangno kine ki jing sha kan tat ki wan kumbang yos ngeu na gospel mentagas ngi nangno kine ki jing sha kan no kan tho ki wan ha ka jing em jong u Jisu ngi yo i ban ngi tip shai ki ba kan ta yu Jisu ki ba keno yo Jisu ki ba pharap yo Jisu baro aka jing em jungu ki wan omdei na jingai hanrei ki ba na jan jung uhi ki breu ki ba utep ki breu ki ba uito ki breu ki ba mau uyashong haka ju ka shnong ki para nong sung shnong jungu ki breu ki ba yadei ki ba haying hasam jungu ki breu ki ba mau le kam isnei ki breu ki ba mau uyarap habun rukom kine ki breu ki kanta yu kine ki breu ki keno ben yu kine ki breu ki pharap yu
hadu bamu wahaban sya ya gajing syayap. Ko hanben ko para deir mata gadau. Manga mapiru ni haban snutu ya kane gajing sisya. Kane gade gajing sisya ka baar ka bangilap. Mano basyat kala yapi. Mano ba thadrong yapi. Mano ba kanta yapi. Mano ba kran ben yapi. Omdai ki breu ki banajungai. Omdai ki breu ki ba pi pimitu and rei ki breu ki ba pi ajan. Ki breu ki ba pi ya imlang salang. Ki breu ki ba mapi pi penpau ya kata gajing ij. Ki ba mapi pi arab hakibun rukom. Dair mata kadau ni haban syem ya kanai hakajing im jungi. Kumbang ong mene habasdang. Ngim dai ban syem ya ki baki dai ki kenta jangi baki penram yangi pedo jengkerman yangi han rengin syem ya ki nakilat ba ki kentiu buram ya pi kinapan klan ya kajing ej kajung pi yo blai but kajing im jung pi leng ba ki e baro kinang ai ya kaburam kekerteng utrai ublai jung pi ujisu abawan sakane kepertei ngitep wan ra kajing sup agito giyeng kibaya paja pra ujisu wan banai kajing ej kajing isnei kajing u ujisu wan sakane kepertei kumuta u Emmanuel u blei u badan rengkat bat kino ki badan kam u bat ule ya kane upen pau ya kane wala daw sya ya kita kajing sya kan tat kajing sya ban ben kajing sya kan no kata kajing sya pada bahar kom hanreng yui ujisu unang ya piteng banle ya ke e bau dai banle ha kajing em kajing u ngiru kan ko hanman ko para ngidai banang le kham ha susu ya ke e bang ngidai banle pile menin ke babha hanrei haba piyoma dikini pimdai ban kan randin pimdai bandu jingkerman hanrei pinang dai susu banle kham baha don kajing ong ha tin jongi mo haba ngiyomat yakine kijing sya keno kijing sya kentho kijing sya ban ben ngile kamno ngi persang ban siu keliang da ke basniu ya ke e ke ba ngila yomat ke basniu ha kijing im gajungi kane kade kijing hikai ke ba ka jing tho Bakhuid ha ki por barim ko ong kijing hikai jung kiman barim ka baniat namar ka baniat ka khmat namar ka khmat ladau breu ai pi sithap piru ai sithap ne arthap la breu kran bay ni piro kran bay ni u arsha laisha sausha kata ka ba kane ka perthei ka hikai kata ka de ka jing hikai jong ki men barim hanrei habau jisu wan sha kane ka perthei syam hikai yangi badu khang lat yangi bangin le ya kane ka ba nilayo jing hikai jong ki men barim jongi nilap ha ka gospel jong Matius kala nong ka basan ka line ka ba life kundai kabang iyo jisu ong wat siu keliang ya kajing sneu da kajing sneu hanrei lada weu breu wan ban aya pi shithap hakangap jung pi pensha da kawai lada breu wan ban kran ben yi pi wan ban sneu yi pi pen pau kajing it kajung pi yu kata kade kajing hikai ka bau jisu u hikai ni haban keli ko hanmen ko para ha kanai ka step habang yomat jikajing sha kan tat habang yomat jikajing sha pen rem ngile komno ngisiu keliang dak basniu lane ngisiu keliang dak babha kum ka jing hikai ki bangelayo na ki men barem jungi lane ngibut ya ke e ka bau jisu u hikai yangi lane ngibut ya ke e ka bau jisu hikai yangi ngisiu keliang ya ka basniu da ka jing it bat da ka bang ngile bha yaki ko hanmen ko para hakane ka sngi ngiduai ken ai ba manga mapi ki bala pediang yo trai kumutau nong pen em jungi kumutau nong suspa jungi ubal ai ngi ka jing e ubal ai ngi ka jing snei ubal ai ngi kana ka jing suk token ngin pediang ya ka jing hikai ka ba u hikai yangi nadu ka danut ngin sukeliang ya ka basneu ka ba ki wei ki le hangi da ka ba baha jungi ngin sukeliang ki da ki jing duai jungi ngin sukeliang ki da ka ba nginang le kham bha su ya ka bangila le haki sngi ki baladap bat kumjuro ngin ong nado kadonot ka jungi haki jing duai jungi man ka sngi bat habangi kendo yaki ngin ong ngimap bat ngamap yapi ai botrai unang kurku ya baro ki breu ki bale ben yangi ai botrai unang kurku ya baro ki to ki breu ki bakno kan tho yangi ngiyo i ka jing shisha ha ka rin dia jungi menta ki sngi arngut ki sister jungi ki bana kasang ASMI kisha kem ha
ka state Chhattisgarh kidang don hapot hanat hadu menta naka ega daw naka daw bamangi ni penpau ki penpau ya kata ka jing e ka jungki ka jing sakri ka bahak jungki yaw trai ki le ka kam ka babha hanre ki sha kan no ki sha kan tho ki sha pharab hadu ba ki sha kem ba ki dong don hapo kathanat hadu menta dei mata ka daw ngiduai kai naga banta baro gitu gibreu ki bale ben yanga ba de phi ki bakran ben yanga ba de phi ki basakan ki bakan no kan tho yangi ki bale sniu yangi ai bo trai lang ba ki jing duai jungi unkur khu krdo yanga ba de phi we pai we kerpange nginang yai duai nag banta ki sistar ge jungi ki basakem ki bidang don hapo thanat ha ka jela Chhattisgarh ani ro yaw Jesus Christ Thohdieng nhân plai la ka jong ka jingej ngangej hau blai pa badan bor baro baneng bad khendeu badau Jesus Christ khun ba marwe jungu utrai jungi yaw balapo no man sem Bakhuid yaw balakha na kamaria the sati yaw basala bein po piantus pilatus la sana pna yu la ya balateb yu ya shkbayab akasngi ka balai la mi pat ni ka bayab Ulakiu sabneng usong sukamano blay kupa badan bor baro nang ta uan pat ban bishar ke beimit ke bayab nangay dahawaman sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hakajing selok ke Bakhuid hakajing mabiki pop hakajing mi pat kado bad hakajing embom chukut amen Laispa Rapusan Toduai ko para bagajing kenya junga ba jongpi kan long mapadang huna kemadu blay pa badan bor baro na kebenta kajing ro bad beromat kateng kajungu kajing mento yengi bad balang bakhu jungu baro kawai ko try meu ba ai ba u Alphonsus Bakhuid un pen menta ya kine kajing maya balang ba jongki ba unterwa yala dehi hame kum kajing kenya Bakhuid tos ngausan e ban pan khoj ya gidano jongi da kading beneng jong omen sim jong me dau Chris utra jongi amen utrai udan rengkat bat pi token tu yala kidanot tonginang utrai ublay jongi da sisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yeme ko kanrat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ namar kumba hakasngi buram jong erukhoid jong me Alphonsus Bakhuid me ai jing kemen hakabalang jong me kumtaro me pan klan yaka da kanuksa jong ka jing em Bakhuid jong u me hikai yaka da ki kantin ka jingya lab jong u ban me ai haka ka jingya da jong me kum ka jubab ya ki jing duai jong u
bad namar kata ringkat bad kekenhon jong ki angel bad kirukut ngirwai ke jingruai ro yame bad ngi penbena klem sange Dasha melong bukot katrai katame jong gajing koi baro namar katra ngi karpat yame to pen koi pen kentang ya kine gajing trua jongi dak bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladi noyo badala kamon snobha ula pediang ya gajing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kaju kerkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ula ay hala kesendran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta gajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej jong me ko tra ta du namar kata ngi bapan manta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko tra yok po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babet ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me dag bas ngeuret nge karpat ya me bangi ki ba yo banta kamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapan ya tele ka wei daw men sem bakhoj to kan mau ko try ya ka balang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato pen jana ya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa bakhoj jingi ubelbat ubishop jingi badbaro ki lengdo to kan maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarmen ya ka jing mi pat badia baro ki balaklat no aga jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yeng ibaro ngi karpat ya me barengkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj badbaro kirukoj ki balapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha ka jing embom jukut
Bat begini ro bat pendan berom ya me dau kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long ha me bleu kpa badan bor ha ge jing long ka wei jong men sem Bakhuid ba ro ka berom bat ge jing ro junom la junom amen. Kumbelah kum yang ngi dau nong penem bat kumbelah kai ngi dak tin blai ngi nod banong kok pa jungi ubah habneng kalong ka Bakhuid ya kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumbah habneng to yang ngi menca ka jungbam jungi ka bahala ka Sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumbang ngi ro ngi ma bi ke belas neu yang ngi badwat ya lam yang ngi sha ka jing pensoy Henry da penlaj yang ngi na ka basneu to penlaj yang ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ki Sngi jungi Knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ka jing kermen Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Me ka bor bat ka buram junom la junom ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk janga ngai api wat pet ya ki pop jongi hanro ya ka jing ngai jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to aya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame up imat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kat bat pi ko ngin ya terwa ya kadak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Hakmi kun lang brod jong blai hakmi bakid no yakipop jong keperthei suk yakito bla shakot shaka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat nam sung hok man rung apo ka ying ka janga han rei shong tang nak tin ka man sem janga kan sakhia hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat kan yalamingi shaka jing em bom jukun amen. Christ, Lord and Lord of Christ, Lord and Lord of Christ, Commandus nam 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 Christ,
Nam Chris. Commanders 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 Nam Chris. jar kadonot kecungi hadin bangil priang o jisu ngenang ai kecung selungu ngenang ai kecung ro nak banta kana kecung ek ka bakrau ka baw lale ha kecung em jungi kecung don rangkat kecung jisu batngi kanang penkhlanya ngi banang le bha kecung em kecungi kanang ai bo rengi bangila banang ye ek mar kaliang kham tam e banang siu kaliang ya ka basniu da ka babha ha ka jung em jungi da ka bangi ai duai na ka banta gitu ki ban ben yengi na ka banta gitu ki bakran ben yengi na ka banta gitu ki bro ki bakan ta yengi nginang ye duai na ka banta jung ki khmat jung trai ai balang ba ka jung duai ka jung a ka jung phi lang ba ka jung e ka jung a ka jung phi
ai balang ba ki kam babha ki bangile hakmat jung ki na ka banta jungi kapan kala ka bamod yaki ban maki kanang yo kita ka jing e ka jing kurku ha ka jing em dakaway ka so jung ka jing ngej ber ka jing kerman ni duwai ya kana ka jing duwai jubilee jong snam arajar arpusan kok pau bahabeneng to ai ba ka jing ngej ba mela ai hangi hau kun jung meu Jesus Christ wahan men jungi bat ka thliding jong ka jing age bon kan kelang hagi dano jungi daumen sembakoj kan kersiu biang hangi ya ke jingkerman bala kerku na ke banta ke jingwan kahima jongme rai baga jungi e jongme kan penkladur yangi saginong lor lengka bom ju song taj ban bet ke sembai jong ke gospel rai bagi to ke sembai kit penkladur na sapok ke jaj penriu pada ke pertai mariang barok away haga jingkme elenti bati kenaya ke beneng batma bat ke pertai batmai banda ki bo jong baman laweng no kaburom jong me kantan shan jungam twa baga jong e jong jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ga jingkermen ya ga jingang dot ya ki tia jing kan sel happening ai baga ta ga ju ga jong e kan pan sapriang ya ga jing baga jing suk jong nong suspa jong e asatla ka pertai Sampai kau beli jungi, bala kerku junam, kan long keberam, kan jungi ra junam, amen. Kau pa jungi, kan wan kai ma jungi, kan long kamon jungi, hak hendau kembah habeneng, doa yang menta ke jungbam jungi, ke bahala ke Sngi, batama yang kerengkang jungi, kumbang rogi ma ke belas neu yangi, adwa dia lam yangi, syarga jung pensoi, henry depan lai yangi na ke bas neu, amen. Kublai Maria kabadab de kecungai utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedeng ke kentei bala kerku ya sok kepo chong pa Jesu Maria Bakhuid yakni chong blai tuduai na kebanta jungi kenong pop menta pada kepor kecungi amen kaburam hau pa badau kun badau mensim Bakhuid kumba kelalong kumba menengkong kumcu menta barbarabo junom la junom amen Tong in yaduai. Koblei me balai hangi ya Alphonsus Bakhuid. Ba unlong usakri bala bansania. Bat unong penbena ya kane gajing maya bakrau. Tu ai bakirunge jungme kin pediang bonsen yaka badak ba pediang yaka kin yaro yame klam sange. Dau Chris utrai jungi. Utrai don rengkat bat pi. Ublay badan borbaro unkur kuya pi. Ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolisuk it basyukri utrai daga jingi it jung pi mar kaliang. Is ngangu ya ublay. Ispa satu.